Ukertong ke HSPDP na Mawson Ram constituency ba staffing pada kasin ulah kedok ya baro sangut ki parolong nong thok khubor ka jela ki bala mi ban ai reng lang ha kani election MDC ka ban salong shen hau banai ban wan ya kani uba staffing ubadei unong thok khubor bala rang ba ha ka jela na SP News ula pen pau hadin Paula dap ban thap kertanya ladi kum kortong jong ke HSPDP na Mawson Ram. Kini kinong thok khubor ki ban ai reng ha kani election ki kentup ya uba Powell Soklan na Maupor banyakun na ka VPP na Mau Tha Traishan constituency nangta ba John W Thaba na Highland Post banyakun na ka VPP na Sora bat uba RM Shabang na Rupang banyakun na ka Congress na Nongshken constituency. Kinong thok khubor na do menswag juele election kibun pakanti bar haba ki poy ka thong ri ki pen iya ka kam juki te sutanat bahane kenti ba mentang don saungut kinong thok khubor ban nga khmil lenti ba bar saungut kin poy ka thong bar haba ngi poy ka thong ni la ban peni nama pi kinong thok khubor hi bor u compare na ki wei u khamyar ka jumut ji prakhan bat bor je kundu haba bun jat kirkom lagalong haka imlang salang haka sensiar ka khadar bat habri bun ki te milanti ba onda kino thok khubor ki job kila ban pani ya ka sap ka phong ka ba kidon kata ka ai ka ba ngai i nagale jong kham tam e mo lai phues nem ngala don ne kam thok khubor bat ngalai kumno ka disconsil ka kam ti kum ki briu ki banya khuni ke election MDC ngide pas thu ha ya ke ai ka schedule ke ai ka borjong ka ngimla ban syukran ka balap ka basyam man ong ba nginle kum tang nginle ta dei ni ha ban trikam ka kum ka schedule ka bala pun ku bor ha ka disconsil hoi la ban ong ba ngalai ale ke mele election bat ka MDC ke diga sin ka ban kong ngakwa pan shai ba ka MDC election kadai ka bakhya hadu kata-kata nomor ba kadai ya kariti ka dustur ka bangi haban bot marga lembaga diskonsil ipenne ipan bahaya yaki ban penne ya ke ai ka ba ulong shwa man shwa labu ban yada lada kidon kino ki bor ki bana shabar ki bawan ban penthut ya ke ai ka bangi ngidon berpan penbah lada dan kamar penbah kat kum ke jingkala jong rapor